Shugor nakaslem jong unong san Hima. Namar ka jing ther ulap ba ha kamit ka praterik steng senya ha ka step ka babut kipat ba nong let nong wan ka surok Shillong-Ribhoi kilama dia ka jing Sahkut kali ka bajur namar ka jing tua Khyndew Ryndang Briew ka balakhang lenti ya ka surok namar ka te ka jing tua Khyndew kaladon ka jing dheng kali ka balane daki Kynta namar ki bor bari pet kidang penkhut ya ka Khyndew bat kiding baka ya ka surok